Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka building kepala pelu kensan haka setiap jungka karsau tarik urisau arajar arpulai ha thanat road kendailat Shillong kala ingkong lut baro namar kajing jur palat kajing pelu ha balik ben puden yakane ka kubor mentakasngi ka kat kendai tarik urisau arajar arpulai layo i bagane ka building badai trai jung singgahnya kala kelon hade ka syunek satar ha senda jungka wepat ka building ka badon namar senda Laban kedau baka jingne jokane ka building baplu haka wepat ka building kelaban long ka jingma ka bakrau ki pajba ki bayat bayang nakane ka lenti kumpan syupen kan mau ba kane ka jingplu kelas dang nadu ka por shibaje no phaisngi bat layo pat ban penlip hadu ka por nyu baje menmet nakadau ka jingjur palat ka jingplu hakane ka jingplu layo jingte bro baladon uwe ubalayap ubade pet yakane ka building Laban ongru ba kane ka jingplu kelaban de kesin ka baningkong hanung ba Shillong ban yu i ka jingplu ka basir khe hadu baki pulit penlip ding kimla syu ban penlip tat hadu bandawan yarap nakal yang sipai air force bat ki army watla ha balawan yarap ki sipai air force bat ki army kadang simpor ban penlip ya kane kading